Kublai shibon bapi klik ya kanega video. Nakaliang jonga Reverend Yok Rumnong bat katim ngidai kublai kerpang yapi nama kajing kershan jong pi yangi da ka bapi subscribe bat ka bapi duai nagabenta kanega ministry ka bangile lengba ka ethos talks. Ka jingya keren hagane kapor kanom long shu halor ka jing snew jong ka kiat. Henry kan long halor jong ka rai jong ka sarkar Meghalaya ban penpoi kiat hadu kiteng kong yeng ngangek bona peneng jong pi pim yahap yakata ngaru ngam yahap keren hagane kapor kum uparado parasnam jong ka jaj benriu ka jongi jong kane ka state ka jongi ngakren hagane kapor kum uta ubaya syamlang ya kendo lang ya kejing hayeng hasem jing hasnong hathau kejing haka imlang gasalang namar jong kakiat kalong kejing ai mensiem ka bakrau hadu kata-kata yangi kinong shong shnong ha Meghalaya habang yoi bakinong yalam jongi ki phai sha ublei ha ga bang yakun yaki jingpang ki jingshitam ki bawan ha ga negari bat kumjoru ha ka perthai barakawai. As we fight COVID-19 outbreak that has endangered human life and disrupted global economy, we draw inspiration from the life of Jesus Christ, his agony on the cross and the power of his resurrection, which is our living hope. Kajing khot jong ka sarkar bangin duai kerpang nakabanta kari bat kajak benriu kalong shisha ke ka ba dei banyaro bat kalong ka ba penhon mensim bat ka buram ka jingo ba ka jing ben krau kalong ya ublei. Ka sarkar Meghalaya kelayo ka jingiro nakiba bon kiliang namar baka phai shoblei hakapor jong ka jing bat ngaru hagane ka channel ngala ong yakin ikinten tongin ya bot ya ka jing hikai jong sarkar tongin bot ya ka jing ong jong kishnong ki thau bangim dai ban khanya kita ki an ki kanon ke ba ubleu labo lengba ke nong yalam ki jongi Henry hagane kapor ngakwa ban ong ya pigi pajba bangi dei ban persya ya kirai baka sarkar karai persya ya ka long brio man brio persya ya ka man ka jong ublei Ka Soka Meghalaya Democratic Alliance hakasing thodieng kala menjur ya ke jingterwa ban ai license no iki wine store baken pen poi kiat sikitliwing jong ki brio ki bakwa thiet kiat ban pen poi yaka kiat hado thliu yeng ki jongi yakata ngim soya hab satya da lei ruem ban ngim dei ban ailat kum yakata ka basniu bakan rong haka imlang ka salang ga jongi ka sarkar jalla hakane ka jialang kalaya taisani bha ya ka jingterwa balawan ra dakatanat excise ban ong baka sarkar kala daya tainia bat bakalaya perkhat sani bha yakane ka kam ngamso ya hab satya dalelei ruem ladala perkhat sani bha la deshisha ban pendono yaka kiat nakane ka ri ka jongi henry kane kamde ka jing perkhat sani bha kade jing perkhat ko boong uwei unong tho ha urupang baka dei ka jrai matla ka jong ka sarkar Henry hakane ka kandon labu pat baka jingpen poi ya ka kiat pareng kam dai ban palat ya ka lai litar bat ka wain kan long sau litar uwe ubriu imat la khamsuk ban thet kiat ban ya ka batio hakane ka ri ka jong ni menta Nalor kani kinong sim license kan hapru ban IT ya ka thup kerteng jong ki brio ba phawan rakyat sayem ki jakasa bat kibai ki jingtep saka office jong ka deputy commissioner hangta le te la so ma shishu
lalong organize bah hado bande kiat ru akan mau hak por bedang erit mangi ijole persya ya kakiat ngara akan mau ya kiseng long keme kan no ki treshitam ban pendo ya kakiat nakasnong nakathau hare minta kaneka sarkar kadap organize hado kata kat no kan long kajing yaro yak sarkar ladakan penbet bhakumta ya kajing sam ya ki marbam ki mardi khamtam hakani kapor kabangi im hakapor jong kajing pangjing shitam haba buru ya ka kendon baki brio ba phawan rakyat ke deban long duna ya ka arpos nem karta kata kamut ba ni penslur kan ya ki samla ke baladap arpos nem karta bakin dikiat Manusia pan khang lada ka sarkar kalau ong arpos nem lala ban le kata ka penslur. After discussions, this agenda was approved by the cabinet. Hatu ngila ban pediang mo kum kinong song ya kum kata ka rai kapa persya ya ka long brio man brio kapa persya ya ka snong ka thau haka jikshisya ni kum ka state kapa tip brio tip lei ni dai ban bot nuksa ya ki wai per ki state ke bala pendo no ya ka kiat na state ka jongki ban ai nuksa kum ka Bihar ka Gujarat ka Mizoram ka Nagaland ka Manipur bat ka Lakshadweep henry ka sarkar Meghalaya pat ka yai penban da khongpong ai khoblei kerpang ya gitu ki rangba kiba yang persya kibala kran persya bar kibala thop persya ya gane ka jung le jong ka sarkar ya gane ka rai ba ka sarkar ka lashim habanga wat bat bishar bne yakini ki chingsneu baro ngalap bakini ki chingsneu baro kimi lingba ka kia ngata saya habha ya phi usardar obolong shinrang namar fikren ya ka jing shisha ba ki ba bon hi ki jing sneu dei namar ka kiat ya kata ngangai baro nginya kubur te menda ka jing kli galong balai ngin persya ya kan ko home delivery haba menta ki wine store ki play herengan ong ya phi ka don ka jingma ka bakhra hado kata ka benengkong ka long kumne ka kentiu ya ka jing lengkar haka imlang kasalang kijing lengkar ki babon kijing sneu ki babon ki wan nakadaw jong ga jing bo atkiat kajing ma ga ba ar kalong kajing pen yarangkat dor ya kakiat bad ki wei ki marba mardi hato lase ban perangkat dor ya kakiat bad ka ya kakiat bad ukhau ya kakiat bad upan kadon kajing ya pher hado kata hari ka sarkar ka persyang banpen rengkat dor ya kata ngim soya hap setia kadaw ka balai ka banga ngayo ikalong baka sarkar ka kwa banpen ruspa ya kari ka jongi da ka pisa dekyat kumno kengin yo amat ya kijing kerku ki jong oblay habangi kwa ban kamai pisa da ka badekyat ngalapuli na ki kot khubor ban pej ke ai kano ka sarkar Meghalaya kayo nong na kajing dekiat hakashisnam mensyam snam ka sarkar kayo nong arspa enru folklor tang na kajing dekiat arspa enru folklor menta usnam 8000 arpho kani ka financial year ka sarkar ka mod ban penyo nong khampalat shishu ya kata sakumba shispa arpho hado shispa lai folklor ngate ngapet ya kata kom kajing penserwa ya kapisa jengki long yeng long sem kata kada jing penserwa ya kapisa kabadai ban lej namata ka kot ka khya nangmata ka pule ka dangle jongki khon ki khti naga benta kajing penroi penpar ya kane ka ri ke jongi henry kapisa jongki long yeng long sem ka lej syaka kiat te kumno kan kiu kani ka imlang ka salang ka jongi ngabo ta ka jingkeli hakmat jongi iway pa iway nang tapat ka jingma ka basaw ka long
kajing ya tengkhu bat ki ein snong ein thau man kawai pagwai ka snong haba phi rung hagi snong phin lap la tho lamaham bande kyat lamaham ban dikyat Henry menta kumno shu ninyale namar ki nong dikyat habalo order ka kyat kinwan ra ka kyat si kisnong ki jongi laradon bon ki ba order kyat kamot bon kinwan ru ban aye ko home delivery tingin le kumno ngin kyam yaki nenginam kyam shu kimi si bon ki jingkeli ka jingma ka basan ka long ka jing ya pen ya ka jai bin rio bat ka kyat hato ka jai bin rio ka tat hado kata si hado bangin ya pen ya ka bat ka kyat ka jing ma ka ban rio ka long ka jing ti liu lep ya ki samla ya ki khenna bat ya ka ne ka jai bin rio hi baro ko wei bangi khen sting no ni long million ni long million no baka kyat kam dei ka basniu namar la ban poya ka hadu hating kong yeng ru kalong shisha ke aka ka basoma bar ka basngau shir khai namar ki khnaret ki nam sngo shu bakani ka jing dikyat ka long ka bakla ka ban pan hab ya ka jaj man riu ka jongi sha ka liu lep henrei ka ai ka bakwa ban ong ka long bang ngimla bang nginam yo ai ka jing ka khu ka jong blai lada ni im kum ka state da ka ba ni dikyat ka jingkhot namar kata ka long ba kum kari ngire ban duai Meghalaya praise ka Meghalaya ka duai nagamanta om dangane ka jingpang ka barang yat banta harikan duai nagamanta ki wei ki jing ki jing shitam ki bang ngi yai leng ba kum shimet ka jai ben riu ki yeng ki sem ya ka tangi de ban duai hala ka sngi knang ba ngin long pa se shin kata ka ri tibriu tiblai kumta hagane kapor nakaliang gajonga kumunong song nakaliang jonga kum upastor ngadon yagane kajing dawa na ka sarkar kata kalong ban om pentrai kam ya ka liquor home delivery henry ban pentrai kam no ya ka alcohol prohibition ngan ong byang sa sisien ki jing dawa ban om pentrai kam ya ka liquor home delivery henry ban pentrai kam no ya ka alcohol prohibition kata kalong ban pendu jaj ban pendu khong ya ka kyat bat ya ki jing sneu ki bawan lingba jongka hagane ka ri ka jongi ban penlong ne ka ri ka jongi ka ri ka basuk basan ka balai na ki jing ma na ki jing ka ja ki babond nga khot lang yaki patba yaki riu shimet yaki seng bhalang yaki balang yaki riuniam yaki nong alam snong ki samla bakin ya lepresha kin ya iga jingma ka ba ap shalendet nakadaw jongkane ka home delivery ya ka kyat May the words of these songs resonate in our hearts and fill us with the strength and hope to face the days ahead. Let us rise and rebuild a world where safety prevails. Kentu ya phi baro ke nong pet dada ka ne ka khubor phishim bakalong ka babentoy pakan yarap ya ka ne ka ri baka jai berre ko jongi sobha pen poi ya ka ne ka video shabaro by phi itho ithau but lara phi kwaru by phinum du yak jing ekran ha ka ne ka channel na ka por shakapor sobha ban subscribe to blame kar khu ya phi hado banginai kan do biang